haka arp huay tarikan degas ngi bangen aya karay yanongin ibed ban penyang hapo district council ubannya saj nagamenta ka jingdon kam jongi bat nakano ka parti ngin ibed bakan syakri kat kum ka jingkwa jungi haman la uwe pa uwe unong te vote udon ka jing angnot bat nganget ro ba ita iban sajob hakane ke election MDC in le ya kata ka jingkwa jungi kinong penjob napdeng jungi hakane ka kenti ba menta kano try ka parti ngikwa bakan wan hakabor napdeng jong kini ki parti ki bal canvas bat napdeng kita ki parti nagano ka parti ngi ibet ban penyang hapo KHA DC.